India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Saungut ki beriu kila do yala ka jingim kat ba palat shis pa ngut ki weipat kila Mysaw. Hadin bu ujuman ubajur ulapin Khynniuh ting iki benta than mi ngi rod duriau hagani gamit sngi balang balala. Ongga kubor sorkar ka blapin mi ru ke jing maham halor ka jingla ban ke tsunami. Uni ujuman ubladan ya ka bor Khynniuh ka bah 0.1 magnitude ula pinjuloru ya ka wei karel nado ka jing orpat jang kelenti surak highway kumju ru iki bobon ba ki yeng kisem. Hadu next step kiladan kat tu kat ni ka jing Khynniuh Jumai ke bla khamrit hapo kathan. Bat bela wan ra ru ke jing sir namar satang Khynniuh sngi ke Japan kan rakhe ke jing dap khat waste jing Khynniuh Jumai ka bashir khe ka bla pin khe ya ka tsunami bat pin julor ya ka jaka terekam nuklear hapo ka te kathan. Wat la kata ki jing julor ki long tang malumala hapo ka negeri ka badan ya ka ansh na yeng ba perking ki batmu ban yada na ka jing Khynniuh Jumai ki bela juja kha hapo ka negeri ong ka khubor he sorkar. Na kaliang unong aiktian sorkar u hairo kazu matsumo ula ong bahado menta ki dan saungut ki beriu ki blaklat no kata wat la ka jing tokit kadang yai beteng kat ba palat shis pa ngut pat ki wei kilangat ha ka jing Mysaw. Ngilamat ya artli ki jing Khynniuh Juman ki bajur uban ningkong udeu baklan bat ubalapen Khynniuh ting ngilapin kre ban mi na layeng hadien saba uwei pat ukham ting u Khynniuh biang. Ong uhe sorkar ke Fukushima jong ka sorba soma lengba kalat pathai khubor. Kane kari kadai ke bajumat kha ke jingja Khynniuh Juman ke bakham shir khai tam kadai ke belaja ha ke snam 8,000 khatwe ke belawan ra ke jingya bat kenja rengai jong kumba khat pra hajar sans pa ngut ki beriu kata kham tam ha ka tsunami.